ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ha ka Premier jong ka Arterik Urimpang Arajar Arpuway. Ki dekhot jong ka Sengkasi Students Union Mawlangwir Unit kila yo bat ya ki Ngut ki bar Jylla na ka way ka kali Assam ha ka shnong Mawlangwir Katba ki dang thmu ban Leit ka shnong Nongjri ka bahab ha Southwest Khasi Hills District. Habaya kren bat usamla June ber lingdo uliyatho hadin ba ka seng kala tokit kine ki bar Jylla kila phla ba ki thmu ban Leit balla ti doyong ka shnong Nongjri. Hadin baka seng kala lapru ba ki negi bar Jylla ki dei ki bamdan satya ye ki kot kisla ki babiang markum ta hila IT no ye ki sha ki pulit jong ka maukarwat police station ban pha penpai biang ye ki shaka jaka ka baki wan lepo jong ka Mawlangwir unit ya ka ba ngile bat ki ki brew ki ba dei ki dikhar ki bala wan ka ba ngi lap po kasno ya kaba ngintip kimin ai ngintip kiwan ai but kiladon hapo put sam juga sino jungi tini milabat but ngintip sino kilat but sino nanu kimi ndrai kumka sarkar ba kalabu ya kan 3 exit point hapo mning ndrai kini hidang light ya ban ya sahu ya kajingat ke ka tray ka jongki lani kumnu ko ka NCT kalakhang ni kaneka kalakhang ya kane ka jingti duyong rei nakleng jongki batai hangi ba ki ong ba kileti duyong hapo ka Nongjri te nakleng jongki kapseng kong kaseng bro ko kaseng ni kun pau ba ni suksi ko kraw ya ka jingle marla jo sarkar ya ba kale kumne ya ba man kapor kini khar ki juya lailan ya ban lek ya ban room ya ban mi po ki jong put sam ka jongi